Kayeng kasem ubat cheres te fil thank you haringkat ka jingsen ran lang kinong elam ka sur ka briu neutram mentak singi kila late ban yakindu ya ka OC jong ka Maulai police station hadin bakila yo jing batha bakin mi shap Maulai police station halo ka jing toket kat kum ka ijhar bakila ujar persha ikipulet ki badon kti ban siat yap yo ubat cheres te fil ha kayeng sa jong u ha Maulai kan ton masar ha ka khalai terik nailar jong usnem baladem Habakrench kilat pathai kubor unang elam kasur ubri nyotrep ubat don bok lang harling do ulai thu banakaliang kayeng kalawan ban kendu iko OC jong ka Maulai police station kalong hadin bakila let ban yakendu iki pulet na Sardar police station kila batha iki banet mi sha Maulai police station namar yakane case ka depet ta ka Maulai ubat don bok lang ulai thu ba onda kila poi ha Maulai na kaliang ka officer klai thu ba yakane ka case ken hablet mi sha police reserve namar katanat kala bujli u Jeff shooting Officer bentoket la bujli no da subir sangma u DSP bentoket yakane ka case. Habai dei bakane ka liang ubat don bok lang lo ong baka yeng baka kenhun hi ka don ka jinkerman ka baskem ba usubir sangma un toket ka bapenhun hi ka yeng ka sem bat ikipai ba baro namar officer bala syak ka liang no ubat Jeff shooting ubala toket teng ya ka wei ka jingsha siap upulet kamla ban penhun hi ki bahye nga sem. Bat ong ru bada ka jingshim toket usubir sangma ki kerman baka jing toket kan long ka ba penhun bat ka ba ka jing toket ka ba omdan jing ting kumbo toket yo weu he pulet halor ka jing bam sap ha ka tanat pulen shu la ong bana kaliang ka sur ka briu nyotrep kan Shongthait no ban ye khun ye ka hok uba Chesterfield bat ha ki kini ki sngi banwan kan shem da ki senjam ki ba pher ban ye khun ye ka hok uba Chesterfield to mendaski ka step dengan Southrick November arjar puan nalian juga so bring neutral layo ban sunran ya kayeng sam jong liet Chesterfield thank you hang ni po Maulai PS ti kumbang la ong na menikong nginom sange ngine le kata gede ka phang ya ka ba ka so jong bring neutral kayeng na stand do matamne ti masko bani thoi phi bagani ka case kadai ka case ya ka ba man sim tiyo dang arsan trek jong ubnai Oktober nak liang jong kasu bernyutrap harikat bat ka family ni kayeng jong ki ngelayo ban lek hante po Sardar police station ban budin ha bade bane ka case da ka bangi thu ban lek kendo yo IO investigation officer ubade ba Jeff shooting te habang lalek hante nak liang jong officer in charge jong Sardar PS ulo ang bayi ka case ngila IT sika Maulai PS namar ba uni UIO ubala kli lane ubashim investigators ulasha lapha adaptation British po South Sudan te mentakaski iwan hane bankeli nai madam ibanong officer in charge bankeli ban follow up yakani case kumno kalayat bat hangno kalapoi namar kuma pitep hi nang jongi ngila temu banyak seprang sedigiwe pan kilenti hari ke ba snow si lesi kata kaji kedok jungi menang step bati madam kam syam lapoi syakajing penhun ini namar ba andang lapoi hang ni ngilalong kum tu kok badminton na po Sardar lah pa po Maulai na Maulai mentai ki ong ba uni u breu ba shimpi thamai lane ban bodin ya kes kum IO u Shongthait po reserve police but kakerteng jong kalong subir sangma dari DSP jong city te nang jong ni mentan sipang nilai persang ban telefon ni dan hai khnang ban ya budin henry bro atri ki namba jong kem shomatri kam te ni sipan pau hang ni nang jong kaso brinyu trap ba ki baro khat ki bala jia leng bagi IO nasional ba ki taktik bat kum ban dili khnang bangi pajba ngin klan tenre tike ka bang kwa man ong nang liang jong ni ko musu bri neutral kumba philai I man hane baki santli ki kan hol seng balang kila launch ya kasif neutral mission ya ka ba gawai kamat ka ban liang jong ka subri neutral ni yakun nado usnam ubaladam tingi I ba gawai kamat ka bamut kamat jong ni justice for late Chesterfield thank you kadam hapo kasif neutral mission ka jingki jung sanseng tenelo jong ni kum ka kan hol ngin sayo ban ya pheu jumut bat ki namar ba ngi suthu balada ngi randin
ka government la ni katanat jong ka police katanat jing pulit kan thu ban penjak kelam tengi hi nginam pat Shongthait nginai yele nginam sange kat ba Pynïoh ke justice jong kayeng sam jong ba cheres batle si pin sai i banang ni sikmat ayu nang leng jongi ngin sale harakat ke jetre lang bat kini kisan sang te tangwe na kentu kerpat yang ni DSP lingba ke nikalap patai kubor balada UI soba balada UI don kiskor ban skap gedon khmat ban pet soba lingbang ni ka kerwo lingba kilat patai kubor soba ban simkhia le no ide kes khnang ban nak leng jongi ngin yo ban lesingin ya hun la da pi toket ani tak jing toket ka ba long ban ni hab i didur bat ka jing tumu ani jangot jong yeng sam lesen la leng jongi ngin ya menjur lang re ko long ba hadu mentam ne kat ba ka yeng sam jong ki kampat sim hun tengiro nginam hun dalilero ya ngathai pikan mau ba hakatu ka por bangila wan ban support ia ka FIR ka bala lodge na leng jongi hang to nagliang jong ka police kalabo o IO ni kong ya iwe i officer i badang datang ESI sub inspector te ide pulit SI te nadu to por ngila ya question balai ba antokit SI kat igini ka case ka balale da ki high rank level te nang yang jongi harkat ba kayeng kaladon ka jingtho shiki bor bahlor bat denang katak daw ila hanover ni ka case ila pendo ya ka jingtho ket lembai ni SI bat la ai shoto ujab shooting te Nashko on mau bikin dia mah. Uli job shooting, ulah dewi ni ki IO investigation officer, ubah shim teng ya gue ke case, jong uwe hi para pulit, kamu murah pori boy. Ngatrai bikin mau ke case jing siap niam. Bat nashko bani thui pi kakai pot ke bami nang tu kam shim lapen hun ya kata kayeng sem jong utau uwe upulit ubah siap. Keno siap niap hang teh hapo riboy. Nangek bah ka investigation ya ka ba ansale dulu DSP City uni suber sangma kan long sisa investigation ya ka ba penhun bat kumbang lei haki lat patai ku buat nang hini kindat singi yuni we niki officer uba he kerdan kai kalon ada krashim kam yu engenge scam bakini bor khot kibrang dei kibandang hapo yu ingat kat kum kajing penstom kat kum kajing le ka jongki habre ber kajing sim ya kajing em bompat semua di por jong orang ba nak song mulai jungi ba cheers thank you bang wan company la ning wan sunran lang ya kayeng sam jong ba cheers ya ka ba iwe nak family members ila don kat hang bat ngilayo ban ikran sibun i bat madam henre nak lang jong madam ila shuai ya iwe ikot lengkrop i piece paper ban ka address jong ni UIO ubat mai